Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinailam Jagan National People's Youth Front ha khan rudruk nai lur arjar posan klapin sngo mindrang ba ka jelau konrat ke sangma pada usumbut mindrang ba ubkhmi igatnat kampo yeng ba preston tensong bikin shimkhya ban pinyo ya ka hok jing hebred insapira lingdam maunai hakajing kram kilar pathai kubor president jong fran uba wailat miki shilla ubolong ru mla ulong banakalyang jong kinhon kinselit ngolam hagayen jong hebred insapira ban it ke shithi shekimi pa jongi kumgajing pentep baka fran klashim kya bha yagan gajing ja iba pher kumi general secretary kajing don lang jong iba have vice president u president jong ke east khasil mpyf pat kum jolo ya secretary in charge te ni hang ni kwa ban wanakhmat jong phi ban nongkong hi ni kwa ban condemn ya tu kajing ja mo hagini kiski bala dep ya itu ikhlung insa phira lengdo maunai ni nakleng jokin npyf ni condemn ya kum kitu kijing ja bat nakaleng jongi nilai ya kendo bat chief minister badan borom jongi bat kum jo ya deputy chief minister in charge ka home bat ngila nakaleng jongi ngila kerpat yaki bas kidai ban penlong fast track ya kene case but what hado bandalap ya kum kini ki brew ki bamdon show ya kata ka jing sngeu ya kamen sim brew dan nakaleng jongi nila request yaki but make sure ba unu no badon kiti un ka justice it should be served te kata nakaleng jongi ngi kwa ban pentip ban nakaleng jongi kum ka npyf ngin sa lekendo ro ya ki bahayeng jom jongi insa fira bat hagajo kapor nakaleng jongi ngin sa nawar ya ka letter bangila aisha chief minister bat chai home minister ro kanang ba nakaleng bakin tip ban nakaleng jongi ngila push nak benta ban speed up ya kani ka case te kani ka dei ka shibanta nakaleng jongi kwa ban condemn ya kani ka case but hangni idon ba job but ka don sakawe ke issue ko balong very alarming and very concerned ni ka po ka state jongi lani ha po ka ri india hi ni work under the frame of the law mo te kat kum ka ai te andang ni la lap tingi ha bi ban bot kat kum ka ai kala don hi kata namar to tangbangan nakaleng jonga hinga kum bong meningi remjor ya kum kini kijingja ban ga dladon kamro kapor namar ngiyo iba kat banang yat kesni ki briu kila do ya kata kajing sngew ya kata kamen sembriu dan kata ka daw ngan request hiya ka sorkaro bakin nang ni syakmat bangin kamlong strict bat ngidon kamro kajing ya trailang namar ladapi should depend tang ha government lani tang ha police ngasngew bamdei ka basuk Henry kan day bandon ka jing ya trailang naduk police department bat kinong yalam snong kita ngas ngau ka badon kam ba te kanang ngin ya trailang ba kanang nang ni syakmat kam nam don kum kene ka jing ja basnusi ya kata man nomor ngan ong kum nomor it's depend mo naka we ka case the don teng ro ka case ka ba ngimla ban ong ngila pej ka long very serious kum ka last time kum ka case jong kane ka sonam ro ngila de pej ka we ka angle hang tu ngila ya mo la ya la race punu tambah hadin ultimately ngilap badai ka lok temut ka don kum kita ki case ro tingin ong ba every time mot ka long baik ba there is no reason Henry ka don kidaw te Henry kum wat la kataru ngas ngeu ba kum bang ong meni bangin appeal hi ya ka state government kam tam ya ko home department pat nga ladai hi ka por bangin ya trailang kum asa mot kum ka state kum ka community bangin ya trailang kanang banum jor kum kini kijing jas kuma nakalian kejong ke NPWF nina chia o chief minister badan borom jongi ida ke ya kan ya jela ke jongi bada kejo ke podo ya ka sokari prokomai ka bakin shimkhia ba bakin take stern action abede dat kum kini kita kini kijingja mo kini ki crime ka ba manoro ki ba ban commit kum kini ki crime bangangit scam ba ka government ka shimkhia ba khampame ba kan ai ro ka jing penchitom ka ba le se mo kata ka penalize ki kata ka rukom kaba naklis khmat pakin duna kini kijing commit ikini ki crimes ki sakay akan ka jela ka jong abiang